Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Mencho unong yalam jong kaken hon runar but uway na kinong kahidrong bala wat baha ka pertai ula klat no hadin bolo mensa ha ka jingkan ra shipai ha Mexico lepen bena katanat yadari jong katekari ha ka sngi ublay ute unong kahidrok ubala pet krat ula klat no na ka jing mensa bola yo ha ka jingkan ra ki shipai ha ka jelna jalisco ka badan shathi long katanat yadari but benrap bola klat no ha ka por ba ulet cha Mexico da kaling sun kajingap jang Mencho uba ka kyrteng ba shisha jang kadai u Nemesio Ruben Oseguera Cervantes kalapen mi ka jingkul mar hakabala thang yaki kali bat ki reu king suloy ki bala khang yaki surak pa layathu bala sakhi habun ki jilla jang Mexico kan thop ya ka Jalisco kan hon le no jang Mencho ka Jalisco New Generation Cartel CJNG kala nang roy bat long ka kan hon le no ka baklan bortam ha Mexico hakini ki pausnam baladam bat kala pawru kum ka kan hon nong khai drop bi an ka ba he bha sha US ki jingja ki bla saprang bha jang ka jingsha thambor hadin ka jingyap jang Mencho ki pen pawi ki katuk ani ki buj baju pendan kam da ki kan hon runar ha Mexico ban khangla ki kam shipai hadin ka jingmi jang ka jingkulmar ka President Claudia Sheinbaum kala ong baka sarkar pedeng kadang penne ia ka jingya trilang ka bapura bat ki sarkar jalla ki video ki bala saprang bha hakila pathai ko bor ki pen I ya ka tadem ka bala bathai halor ka nong ba jong akai perthai jong ka pure to valarta ha Jalisco bat ki Bri U ki bayam mare state ling ba ka kat ling sun jong ka nong ba jong ka jalla da ka jings ir ha Guadalajara kanong ba jang ka jalla ki kali ki bathang ki lakhang ki surok ulat ka Jalisco u Pablo Lemius Navarro ulakan tui ki nong shnang bakin shongkhop halayeng tarhadu bandala bante lakam ya ka jinglong jingman kani ka jing her thama jong ki shipai persha yo Oseguera kala jiha preng ka jing penbo na ka sarkar jong Donald Trump president jong ka US ya ka sarkar Sheinbaum bakan penjur ya ka jing perking ya ka jing haidrak ki jing berngem bantuklar bet da ka US ha Mexico ru kilong shibenta na ki buj penbo jang ka Washington ka US kala terwa ban ai khusnam USD $100 million yakinu ki jing tip ki bala ban yalam sha ka jingkem ni rai penrem ya Mencho da ka bakenno bola penlong ya ka jing shalan ya drug cocaine methamphetamine bat fentanyl sha North America u deputy speaker but deputy secretary jang ka US u Christopher Landau u lokhat ikate ke jingsha pyniap jang u Oseguera kum ka jingke ko bakrau na ka benta ka US bat ka Mexico bat kum juru yaki waipat kiri jang ka Latin America